Kublai pi baro kibaya page kini ka program jangi ka Hope Channel Meghalaya na kawai ka pohor sa kawai pat ngis ngok comment ne ba pia dan lang mengkat bangi banya pule ya ka ketien jong ublai. Saya sen kuan pendiang senggup hai pi baro hang ni mentah bat nga dan ni kenjai dan dia ala kredi bat di banshan bat ngin ya persang ban ya pen senggup tho lam ya pi ya kijing pule jongi lengba ka kitab jong blai kham tam be na ka kitab Markus kalenong ka bangin ya kren mentah ka singi ka kalenong ka bakhat ar ba subject ka dai la Tynjuh ba la Sahnarphna sai sen la Tynjuh ba la Sahnarphna ngin ya pet kendia dia ka dekat spellendet ka bangi shem ha ka kitab Markus kalenong ka bakhat san ba dekat ka balai pusa ka ba ongkum ni te hamar ka ba khandai baje u Jisu la perta da ka ketien bajam udaong Eloi Eloi lama Sabbath ka balong habala batai ublai jonga balai melai no yanga ti shwa mangin ya shu khamsha khamat ngakwa ban kerpa di banshan basngu bahas sedang da ka jing doi sedang Tynjuh doi ko pa jong yob ning kene ka klimat ko trying suman aingu yeme kene ka kenta ka jin don markat ko try jungi don markat ko try bangin share kene ko bor kitin jung me yangi iwe baro ki ba usngau ko bor kitin jung me yarap ko try ngi bang la ban suthu ber sampang ek ka ba la jia baro ko try ka jing jia ka ba mem la yat nang ba ko try ne pathai bang la man yu i ko try ka jing i ba ka jung me na mar kineng pa na ka ten jung me uji sungi doi amen amen ko boleh shiboni banshan tingin ya pet mentah kamtam mentah singin ya pule na ka kitab Markus kalenong ka bakhatsan bangin ya pet ki jing ya shem jong u Jisu bat kinong ya lam niam bat kinong le niam bat ter ba ki shipai ki bon ki jing hikai ki bangi la ban yo ni kamtam ka pen i ka ni ka kitab ka pen i ka jing Tynjuh jong u Jisu ka jing penrem ya u ka jing syakren ben da ki shipai ka jing Sahnarphna ka jing yap ba ya ka jing tep jong u tingin ya pet kita tingin ya ka singi baning kong ak singi baning kong ka jing keli hang ni ka bo ka subject ka bo melong usim kiju ka dei ka jing keli ke ba ki bo hang ni melong usim kiju ka ga ni ka jing keli bat ka ka ba unong tho jong ka kitab Markus u wanra hang ni tong ni pet khendiat haki snem R100 AD hado live 100 AD ulang skor lani u governor jongka Judea udai u Pontius Pilate badai bahagani kapor bakini kinong le niam ki Farasi ki lawan ra ka jing mudoi persya yu Jisu bad kawai na ka jing mudoi baki wanra so Pontius Pilate ki ong ba uni ukam yalade ba udai u im dia kata kalong persya ya ka hima jong ka hima Rom ba unwan kam long im the way pat ubreu haka jaka bala sensyar di kinong Rom handai kata kam dai jing sisya ka ba kikwa ban mudoi yu Jisu handai ka ba kikwa kilong ba ki bisni yu ba Ukren haka jing skutho jong ki ba Ukren ben blai kata ka dei ka jing mudoi jong ki jing sisya ka jing trang jong ki ban ong ba u Jisu udai uba unong kren ben blai ketin parang u blaspheme against God hendai kimla ban ra kata ka jing mudoi sha u Pontius Pilate balai balada wan ra kata ka jing mudoi kanom syong nong rem namar bahakaan jong nong Rom kata kamdan nong rem mla wan set patok yu Jisu lanin penyap yu Jisu halor kata kamat te nata ka daw u Pontius Pilate lada pipai ka Bible jong pi kitab Markus kalenong ka ba khatsan ka ba ar te u Pilate lakli Jisu melong usim ki jiu u Jisu klam chim la jubab haot ne em handai shapo wang kumno in nai pet ka balai bat kirang ba aling do ka ba kajo ka dekat ute u Jisu udaya tho ya ulaong kumba meong meladep ong hi Pontius Pilate ngadai manu ma ti kata ka de ka wei ka ba kini ki nong le niam ki akwa persya Jisu
pelanda pi pulih tari kini dekat pensyamba ki nong yalam niam ki yalam ki pat ba ki pen bor ki pat ba ban pa penyap yu jisu. Padu Pontius Pilate hene kapor uang hatu pi kwa bangan pelat yu Barabas ni yu jisu ki jit eno. Ki jit yu Barabas. Kani ka Bible jongi ka itu ang ni lada pi pai saka lenong ka dekat ka bakat ar. Hendai kita kirang ba ling do kilapen ki yu tau pat ba but on pelat no ken yau Barabas haki. Utang nong penyap beri ki kwa pelat am yu jisu nomor baki bishni. Dia kata ka de ka jing terang jo kini nong le nyam. Kabas ngosi hang ni ka long ba ulong skor unong yalam sarkar ukwa ben pelat im yu jisu. Hendai menu ba kwa penyap yu jisu kinong le nyam. Kalong sya kabas ngosi teng ngirung ilong kumta. Hakajing bot nyam jongi hakajing mani blai ngidang penrem bon mangi bani kitu ki wei ki bamdan hakan yam. Kalong sya kabas ngosi tengah ko an bo kajing keli hapi hanga matas ni. Ki kita ki kam ki bangi le teng ki bangi bot pat ba. Mo ngi bot iki pat ba kajing le jeng ki pat ba kajing penbor jeng ki nong le nyam. Bangi le persya yu jisu ngi penyap yu jisu. Hakajing kajing le jongi. Tong ngi nyapet ba bat ngin nyapet ya kajing long jongi kum ki Kristan kum ki Adventist. Bah kum kino ki rukam bangi yat bakla bau blai ula ban penyat bet kat rukam jengi kena bangi la ban mani nak jing shisha ban sya yalam bakla haupat ti ina ya jo kam chakmat menta rang don sakasngi ka ba ar bangar kwa ban kerpa di ban shan ban ya rapen sung tho engi kai ki jing hikai bat ki ki jing sung tho jong pi na kasngi ka ba ar Lagi pe jeng ni ka sngi ka ba ar kalong ka jing peteng ka ba I sar ila peteng ya ka ba kini ki breu kila ban ben jisu bar kila kwa jisu ban pensitom yu ban Sahnarphna yu te hang ne kasngi ba ar ka kran hang ne ka ong kublai usim ki jiu ti ka jingkli ka pu hang ne ka long kum ne ka bakis sipai kila le yu jisu bat ka kam ba kongsan ka ba kila le te ka ne ka de kata ka jing petang ba ila kran ndai kadai spanga jing ya linti jung jisu kini ki jing sha pen sitom ya u jisu hakane kapor hakane lang ya pet la yu ba u jisu la rai ba kum bu dei to breu ba persha ba dei breu ba sneu te kum yu ta u breu ba sneu te ki jing pen sitom ya u kilong hakine ki bentam ka sport school ne kala batai ba ki rom hi penan kam na ki rukom sempat ba shirkai ban pen kre ya ka jing penyap ya ki nong le kam sneu ya jisu hang ne la pen rem bo dei nong le kam sneu ya nong le kam sneu la lao no ya ki janju ka ne ka dei ka baning kong ka jing le ba ki la lao no ya ki jan jong ne usim bo dei blai bo dei usim jong in dei la khot kum no le kam sneu la lao no ki jan jong ki ba la te holding ba la sempat da ki telai sni da ka ba te lang da ki sing ki yet ki mau bat ki prek kane ka baning kong ka jing pen sitom he jisu but kane ka story ka jing thu khana ka batai ba ka baning kong la le kini jing pen sitom baro yu jisu perkhat ku mangi ki breu une ba udai u blai jongi ba wan ka manta jongi henre kat kane ka jing jia usale om tang kata henre ki janju la salau bad la pen phong da ka ba pen kup da ka jan ka ba sau thu ka ba farsi ba udai ki breu ki ba sneu ki breu ki ba jaklia to om kata hendrai ka weru ka jing pendram ka jongki ka long ba kila dem kho siu ba kila bentheu adanga perkhat marwe kum une usim jongi bolong jisu badai ublai jongi hendrai une ubreu bolong u the most hiking la bodong tin pareng bawan nak banta jongi banyap nak banta jongi hendrai ka ka bajia ka mangi hi ki kristan mangi hi ki breu ka mangile ngi bentheu hakane ka por une ublai bawan nam ta jongi usha bentheu kalong ka kenten kalong ka ba ngim sola ban sha dang sap ki por ka manta ba kat yu ta ublai jongi usha bentheu ban ngi breu kalong ka ba po hadu kata-kata ban sha bentheu bat ka weru kini ki sipai la ong ba kila dem kho seu kum ba dem kho seu ban mane u ki kran yu ba melong usim ki jiu de kata ka jing le jong ki ba jing dem su seu jong ki kalong kemba pen le ran yu kalong kemba kran ben yu melong utaus im ki jiu la dem kilong ku ba kran da kata ka rukom ka ban pen le ran ya henre ka ne
ke ba kongsan kolong ba kane ke jing kren jukin ki sipai barok kalong ke ba sapriang haki bru barok ba ulong u sem ki jiu te kane ke dega jingjia justu sibun ba ke jingjia hendreng su ya pet lengkot kini jingjia ke ba harukom ya justu bolong tau ble jungi hendreng haban ya leng ba tangan menta jungi ki bru haduk menta mene se bun nengi ki bru ngia bentiu kane ke jing persa jungi u ble ke dega jingle jungi hi bang yu i u ble dalam hikmat jungi yu i ban yu sngew keting jung ble hendreng dilong kum kita ki ba matla ban ki ba kulut ban yu i yu ble kane ke bang yu i kane ka jia linti jung jisu kadai tang na banta jongi om na banta jong uhi tak boleh sibun banshan ni kata kucing matai jong pi kat no Jesu hab ya leng ba na ka benta jong pi ba jong a ti kini kini jing hikai ki ba ngi hi kum ki kristan ngi diwan pet tho ba bat ban pet kini ki nuksa ki ba ngi la ban yo kum ki jing hikai ka jing em jong ni tak boleh sibun ti ni ya sho kam sakmat ka singi ka balai alak kriti ya pen kre bang aku aban kerpa di ke jing hikai ka bang ngiyo na kani pas ngobha penyerap pas ngothol mingi Kasi ka balai ka kren chapang ka jing Sahnarphna ngila ban pule ha umarkas kalenong ka khatsan dekot arpo we hadu laipe pra hangning yo iba kadai ka bapang not bat ka ba snow shirke namar ba kap lingba kane ka lenong kapen I ba ujisu ubalong ukenrat bat uyo ya kata kajing sha shitom kapakraw tang mar kajing im jongi kibriu hakane ka benta ka yathu yangi ba kajing ya ilinti jong ukris sha kading phna kalong ka ba kalong kata kalinti ka ba jinjar bat ka ba nalor ka ba jangai henrei limba kane gospel o marcus kapan I ya kajing long jong ujisu bat kumno u lasha kem kumno ulasha kem bat kumno ulasha ban ben bat ban Sahnarphna hakini kin shipai room kajing pen shitom ya u kamlong tang kajing pang met henrei kadai ka jing penjak burom ya u bat ka jing penjak burom ya u hi bat kata ka jing bat kata ka jing pang ha u kalong kabakraw hakijing tre bat ki kam ki jong ujisu o wala kataru pen henrei uyai tre shitrem bat u yarap ya kiwei pat kibriu u ai ya ki jing hikai bat upen im ya ki briu ki bapang bat ki bashitom pen im ru ya ki na ke jing yap henrei ki briu ki kimshim lapet ya kita ki ba ujisu ulale bha henrei hangne lingba kine ki jingle jong u bat ki jingle ki jong ki briu ya u henrei u ngap jar hadu ba un dapoi hadu ka kading phna kila le ben ya u bat kila persyang ban penlong da ka ba nyau ben hi ya la de bat ula penrem ben kila penrem ben ya u hadu ba kila law ya ki jan phong jong u pat kata kalong ka benta jong ki shipai te hakane ka benta kinong ya lam niam ki kren ben ya ujisu da ka ba ong ba ula ban pen im ya ki we hinrei umla ban pen im ya la de pat kini ki jing kren ben ki pen pau ba ujisu ulong uta u ba singolem bat uta u ba pen im ya ki we tang namar ba ula sha keno hakading phna tiki kita ki jing hikai ki bangila ban yo na kane ka gospel marcos kilong kita ki jing sha ben bat ki jing sausi hakini ki jing sha ben kren ben bat ki jing sausi jong ujisu kapen I ba ka jing im ujisu ha ka jing ya linti hi jong u sha ka ding phna kapen I ba ka jing long ka jing im ka ba jar bat ka ba pang not henrei maupat usngap bat uyai tre na benta ka jong kiwe na ka benta ka jong ki briu ka jing ka ba arpat ka jing kermen ha ka jing pen im ka jing yap ka jong ujisu kris ka pen I yang I ya ka jing pen im ka ba ulawan ra na ka benta jong ki briu baro wala ka ta ka jing penjak burom bat ka jang ki jing pensha shitom yo u hinrei ujisu
ulak ban pen im yang i baro da kajing i jong o. Kabalai pat ka krench pang kajing long shisha ublay. Kajing yap jong ujisu kala pen pau ba kajing long shisha kajong ublay ubala pen im yang hi nadu kijing kermen bat kijing long pop. Te hakabukut kene ka lenong ka habukut kene kajing pule jongi hak gospel o markas kapin i kajing sha shitom kabakrau kajong ujisu bat kabalong kum kajing long bat kajing im jong u ka uba u ai yangi kata kajing im yangi kibriu yabaro kata kadai kajing i jong u kabapin im yangi kibriu na kiba hap hakapop bat kapin pau ba kajing long play kajong u kalong kabashisha deshibun Ko boleh shibun alakriti kata kajing batai jong pi. Jisu yad ng babon ki kajing Tynjuh kajing kajing sya pen shitom kajing sya kren ben sya pulat ki sabti. Balai nakadaw jong pi nakadaw jong but kajing yeshem jong u begini kinong le niam ladangi pet teng i kumba isalia kajing le jong ki de kini baro kajing sya shitom jong Jisu nakapenta jong pi nakapenta jong ini ban pelut por teng ban syong ban perkat ya kajing le bha jong Jisu ya kajing ya sya jong u tang nakapenta ban pen im ya pi ban yang ta khule shibon la kriti katu kajing batai jong pi ni ya syok kam syakmat syakasngi ka ba sao ba singi ba sao I kinjai ni rap pen sngo tho la mingi ke kajing kai ki bangila ban yon Khasi ba sao kadai la ino da ublay kane hakane ka jing hakane ka si la dangi pule ka don shibun ka jing hikayangi la ino da ublay yo ha ka jing im ka jongiro ni don kita kipor ka bangi ni sngo ba ublay ino ngin pet kumno ka jing yeshem ka jong Jisu halor ka ding pna te la dangi pai ha u Marcos khatsan ka nong khot ka balai phlai ter hadu sau phui ka jing kli ka ong ka we ka kentin u Jisu halor ka ding pna ha u Marcos kumba isari la ong ka kentin ka ba u Jisu ong ka de eloi lama sabak thani kata ka pamut ublay jonga balai meleino anga ngin pai khendiat hakane ka lenong ka baong ya ki kentin jong u Jisu halor ka ding pna la khot ka jing yam jong ka jing landet ka jing yam jong ka jing landet ladangi pai ha ka jing pen baptis ka jong u Jisu ngiu I ba u blay kupa u mensim khoi ba u Jisu blay u khun kia don lang hamar sen pen baptis u Jisu ka beneng ka bla pli ba u mensim khoi u wan here bat kum juru ka tin ka jong u kupa u blay ka kapau ka ong ha katu kapor te ngiyo I ba ka jing trei jong u Jisu ukpa khun min sim khoi kilong ka we but kamdon kata ka jing I no ha ka jing im ka jong u Jisu henrei hamar sen poi ha ka jing yap ka jong u Jisu kala don kapor ya ka ba u Jisu u shem bu sngo long marwe la rangi phairu ha ka jing duai ka jong u Jisu ha get samane kper get samane wong ba lada long ka bala to ai ba kane ka khuri len onanga u Jisu ha ka jim ka jong u ru usngo ya ka jing I no ka jong u marwe na mar ba don shu u breu u ba ya sha ba u baro kila kwa ba u Jisu un yap no ki kwa ban penyap u Jisu don shu u weiru u bala u ba ong ba ngalong rangkat bat me kalong ka ka pas ngo marwe ha ka jing im ka jong Jisu ngin pai ru ha ka larangi pai ha ka paragraph ka banengkong ngi I ba ka ong ka gospel jong Marcos ka thu ka ding phna kum ka jaka badum ha ka met bat ka mensim ni thu hang ne ro ka jing im ka long ka jing im jong Jisu ka jing shem ka jong Jisu ka long ka badum wat ha ka jing Sahnarphna ka jong uru ka long ka ka ba ngim la ban perkhat namar ba ha ka perthei barok ka we don shu ba sha Jisu wat u bleu ka paru ka long ka baso kenja ka jing im jong u namar don ki tin nang no ki balong bangalong rangkat bat me
de namar kane bo Jisu ong balai bame ino yanga te ka jing na watla ka taru ublay ha ka jing im ha ka jing shem ka jung Jisu watla om don lang ha ka tu ka por hanre pen sange ban pen im pen sange e kata ka jing thumu ya ka ba ukwa ban pendap ban pen im ya ki brew ha ka ne ka perthai ka jing thumu jong ublay la pendap bat kalong ka ba job but kamlong ho sha ka ba suk ha ka jing im ka jong Jisu ka jing shem ka jong u hanre ka jing thumu ka jong ublay pat la pendap bat kalong ka ba job ha ka ne ka jing kli pat yangi ka wan ba ha ka jing im ka jong ngi yo la se ngi shem ka ta ka por ka ba la dangi dwai ro ngi sngo ba ngi long marwe ngi sngo ba ngim don shu manom no ban yarap wat la ngi dwai ho ublay ro kata ka jing dwai ka jong ngi kam kalong ka ba slam ban jubab henre nga nget ba ublay lendet yangi usngap ka jing dwai ka jong ngi ba ka jing thumu yo le se ka jing im jong pi ba jonga kan long ka ba job la dangi shania ba ha utrai la dangi pej be ha ka khmat ka jong u ba min yat be ha ka ta ka lenti ka bangin shania dala ka donut barok ba ka men sim barok kata ngatrai ha ka jing thumu ka jong ublay ro yangi wat la ngi sngo ba usngap la wat la ngi sngo ba sngo kumba ublay la lendet yangi re kan don be ka jing thumu ka jong u ha ka jing im jong ngi e ka ban pendap bat kan long be ka ba job ta ka jing to ku ble shibo ne kinjai ha la da ngi ya bet kat ka man jong ublay jubab ya ki jing thu jong pi ki jing thrang jong pi ki ba dei kat ka jing pnya jong ublay tingi i ru kum jo ka jing im jong Jisu kum bai la batai kinjai kalong sha ka ba ngolong marway mo bala sha e no ka dau ong aloi Sabbath thani oba balai ublay jonga balai ma bala e no yanga sngo kum ta teng ka jing im jong i ru ngi la ban sngo kum ta nei la dangi up ya ka man jong ublay wan ba ublay un pnya tingi kam kaman jong ublay juba bi ke jing don kam jong ka jing em jong ta kublay shibo ne kinjai idang dan sho sa kasni ka basan ti banshan in yara pen sung tho ingi ke jing kai ki bangi la ban yo na kasni ka basan banshan Kublish bun kane ke basan kalong kum ka jinge thu khana la ne ka long ru ka wai ka banta le se bangin sngo phla lang ye pej la bu sha ka jing ja thai ha be dej phang bai ka ban bu no e ka met jun Jisu ha ka jing ja thai than re ke baso phla banga kwa ban sam phe ka ne si basan kalong ba ha kane ka ji Sahnarphna yu Jisu babun ki breu ki wan kini ki breu ki bom day ki senran ju Jisu ki lewan bat ya baro ki lewan bat ya lum kan ka pon re kindiat kini ki breu ki ba jan bat Jisu ki ong ba ki lum la kan jaka bat om tangata re ki senran jong Jisu ong ba kim sham la don ha kan ka jaka kalong ke baso phla bat ka ba susi hadu kata ba kini ki senran Jisu ba bot ya Jisu nadu ka sen ka banikong ba yu ki kam phla Jisu ki balangai scam how Jisu ki ba yu baro ki ha ka jing sa ka kum ka jing sneu jonga ngala banong ba kilong ki ba kam scam ban ya ki we pa ndai ha ka ni ka por long ba kim sham la don ha ka ne ka jaka te kilong ki ba so phla te namar kata ka daw ba handa ki la Sahnarphna Jisu bun ba ki breu kam tam kini ki breu bom don ki sran Jisu ki ba yu mati kini ka kam ba ke ba Jisu la le ki wan ba ki dap de kata ka Jisu si ban ui kena ka por handai man penong kot ba hadin ba Jisu ulayap kala don se kum ki breu ki la don ka jing lengo kumno mano ban shemi une ka met Jisu kumno in le handai une urang ba Joseph na Arimathaya long kum u ba support Jisu dei breu Jisu sanran Jisu bo pau tang kan ka tang kan ba la tho hang ne ba hadin ba ke jing ja baro khambon ki kinja perthai ki wan hadin u Joseph na Arimathaya ulawan pau ha ka sin ke baningkong bat ka ba khadu ha ka gospel Marcos ulong u breu bala nyeu buram da ki khot jong Sanhedrin bat ulong uwei na ki ba ha ka nong ba u breu ba dei u breu ba rius pa na kan ka snong bat ulong breu ba slur ba kini baro
kisanran Yesu kim don long blue bla slur ber ulet khmat su pilat ban pan ya kamet jong Yesu but ba phla ka long ba na pilat bla yo sngaw kan ne kat kum ki jing tho ka ong ba ki don ki we pat ki jong tho ki scholar ki ong ba uni pilat ula long kendit boleh sngaw bo Yesu ulayap but ula pensisa na urang ba sipai wei urang ba sipai ba ula IT ya man pet ya kan ne ka jing Sahnarphna ula khot ya bar ula kli ba hato Yesu ulayap sisan namar ki babun kini ki breu kini ki por ki pen tho kum no ki ong ba Yesu syam layap hendrei uslong kum ba yap ler dai nda ula pensisan nu orang ba bola ai ka kam honu orang ba sipai ban penyat kini long ba ula jupa bi ubat ula punjur ba Yesu ulayap te kene kelong ke ba ke bang yu i hang ne ke ba kong san ke long ba kene ka jing don jong kini ki senran Yesu ke ba bot Yesu na du pas dah du bakut hakan ka sngi ke ba khadu kim syam ladon kata kapor este kum ju ka jing im jongi ladang apet ikini ke senran Yesu este bun kum hangi Kristen menta kum kini ki breu jong Yesu ki breu ba ong bangi ide kita ki breu jong Yesu ki senran jong Yesu rele este ladadon kata kapor dei kata kapor kasi ba khadu ngin se atin ke ba tin kini ki senran jong Yesu namar kadau kolong ba kini ki senran Yesu kana kapor ki atin yo lese en sayu i yaki ban sa pensitom lang yaki de nama kata daw ke jengai no ke jong ki jaka te haki por ki bakhadu kalong kaju karukom ba ndaladon ka jing pensitom le se ke sing bakhadu ya kita ki breu ju ublai Kristen ju ublai le se bun nangi Kristen ngine long kum hakane ke banta le se ngine jengai no ngine ri no ngine len no yala de bat kum ta terter re kum mi Kristen ngide ban yai but ya Yesu lada kalong hakano karu banta bele ban ya syak maginom long kum hakane ka banta handre wat lagi long hakano kono banta kindon ki breu jo umblai kum ba une orang ba Joseph na Arimathaya sim no bat la tep no ya haka takajaka bala bu kerpang ba bala sim na portek ke bang kwa manya sam kolong ba ngimde ban long kum hakata ka por ban jengai ki por jo ki jinjar ban lenno ki por jinjar lan de ban rino yala de ndai dia pen pau ke potenjar ban yang scam kum kita ki Kristen ke jong ublai aku boleh shibo ne ban shan philapen batai shai ya katu ki jing yashem haki sngi ki ba khadu hakasi jing yap ya nong jong Yesu ba wat laki senran ki ba jan ba jo obu ki lai no nei don pat Joseph Arimathaya bulawan wan pendep ya ka rukam kebadiban pendep hakasi bakut te Gilai poin mentang syaka bakut bang aku aban ai kublai ya baro kini ki panelis ki balai sam itu ka kubor ban pensengo tho shapi ya kini ki jing hikai ki bla ngila ban syam na kalen nong khat ar jong ka kitab o Markus bat ngadang ya kerpa de pi baro ba kat tendang ya pai na ko ka posh ko pat ban pej kini program jong i khnang ba kan long ka jing ker khu ya pi bat ngadwai ru aku aban rai kerpang namta baro ki ba pej kini program ba pin bo ning kong yu blai ka jing im jong pi kam tam yu Yesu khnang ba ula ban ya lam yang i ka jing ya lan ti jong i ka man kas ni tong in ya pendam clear jing doi kat bang ya pen kut yang ni ka program jong i au ka jing i bahab ning ka no trying i dap ka jing sngo ya ka jing le bha jong me ka jing im jong i a trying i dan tang ki jing ai ngo em me try namar mela sumar mela pet yang i mela ai bor yang i mela ndap ki jing dan kam jong i try but kumjo ru kat bang ya puli ki kitab jong Markus ngi i ba mela sha shitom benta jong i mela ya sha kren ben mela sha pen rem la mat ki bon ki jing janjar try but dai na benta ki ni ki jing sha shitom ba ngi la ban yo ya kan ki jing im ka bang i im benta tengi sngo ngo ado kata try but ngi dwai ba men yai pen sle ngi ru men se ma khot khnang ba man gas ngi ngin yai kan mai ki jing le jong me ya ka jing yap jong me how ding phna lord ding phna try ki jing ten jo jong me khnang ba ngi la ban im mi kata ka jing im ka ba me kwa ngi ban im ma try to ma ki pop ki ring kang jing ki ba ngi le man gas ngi ba dang yai pen kan mai ngi dang yai beten yang ngi try kata ka lenti ka ba me kwa ngi khnang ba ngi num ring kang sini satai ha ka jing yat ki pat ba jing yat ki pat ka jing nget ki pat bangin yat bet thik kut ka mon jong me kat ka jing lam jong me try ngi dan kam me ka bor men sim khot bangi dwai ba try men pensle ngi kata dang he dan kan lam ngi menta baro shis ngi ki ni kam ki jam ki bangi le
but kam tam try ha jing ya lenti Kristan jungi ikini barong ipan keteng Jesus Christ amen